Ki jingking jiri ki badan shatham riwar kari khasi jantia ki lapau satalak ka perthei bat ki la kring ki khrau jabing banwan wat khnang ki jing start jo ki khasi ban shnai ki jingking jiri ki bom judon hangno ru hakan ka perthei menta ka don ka wei ka thei samla na Germany ka ba sha pha banwan pulie bat wat banya ya ka jingking na Technical University of Munich German shaphang kumno ki khasi ki la ban shna bat penwan dur ya ka jingking jiri hakan ka ri khasi ki jingking jiri ki don da ki phautali bat ki shnong ki badan ki jingking jiri ki long ka menring ka mau kernot rang thaliang nong blai wa khen khat ar shnong bat war jan tiaru wat ki company ba he kum ka kanan kalawan ban shna film karpang ya ka jingking jiri bat kani ka film ka bakarteng ka ansin Meghalaya kalayo khusnam nakan nalor ki we ki khusnam uwei na ki samla ubaju shim khya bha ban penroi ban sumar ki dingjri ha ka than rang thaliang udai uba morning star khong thau ha ka ba hapo ka jingilam jong u ka UNESCO kala ai gran ar phaulang ban pen bha ban pen roi ban kan tiu ki jingking jri ban kan tiu ru ha ka kam chungo kai per thei ha ka ni ka ar phawai tarik nai wing arja ar phaulai ka don ru ka jingya soi ka jingya sngu thu jingmut hapreng ka heritage committee ka khon kor long trai lai kan thei bayalam uba morning star khong thau bat ka living bridge foundation ka ba pet da uba ma bha khong la bat ka jing thmu ka long kumno ban shnai ki jingking jri ban shna mau shong than ban shnai ki lat thamai lingba ki so ki pai ki badan hashnong ban bu jing tho e ki jing start tan rai ya ki jing hikai ki long shwa man shwa bat ban hikai ki khana bakin long ki engineer ban shna jingking jri Lomba kakam jing tristom jing ba morning ro ka khamtam kadi kakam jing tristom jing ba morning ban yai shaman kishnong badan ni jing jri ban penai pesa ke ban tho khana shphang jing ki ban pau ye ki lamba ka YouTube channel jing i lamba ki dur bai sign bai shon lamba ka jing ya snokti jing i bat ki professor na po Harvard na po ki kleng university jing pertai na jing Technical University of Munich te kan chu adu sa ka wei kalong ba kum hang ni mentab ni don iwe khna na po Germany na po Technical University of Munich ibala sha pha nang the ban one in la internship ban ni hang ne bakin sto ba sha the kum no ki long ki ni ki jiri kum no ki mi kum no ki san ki long dur gan khna ma ki rush the bakin la ban kham sto sho bakin nang la ban pen kham tibit shu ya ka ne ka rukom than jiri rukom than jiri mun ong makin bakin nang kamtibit show makin yo shna jikna na ki thie ding kiste te ka UNDP kalong kumba kala ai ya kata ka kala dingi manginda pau puthe shaba ngin yo ban kham pen paka kham pen tikna show ikni ka kam jungi hakaba dei bar ka ba penne psa pen bha show pen roi show ikni ki jikjri kong kalong ban shna kham bha show ya kito ki lenti sekin men post tu ki jiri ka ba ar kalong ban penne pensa ikni jikyang hatar komba dalawan tagi nong jong akai ma kinum pensni ki kinum dan ta kala ban penjular tagi jiri teteng teng la da bon plat ki nong jong akai ki ba yang hati jikyang ha ka jo por la ban long ba ki dia no ki thiet la ban long no ki snion hata bon kom te ngin ko hi ban lamba ne project bangin pen ne pensa ikitik jikyang da ba ni maintain ki hamala ka por ni shna ki jiki se ni pen por show ikithiet jong kading jeri bakin nang shong ha to ka akitiki se bakin baka jikyang kan kam scam kan khnang ru bangin la ban pen start pen show ki bre bawan to baka dong kam bha bangin maintain yakituki jikyang bakin da yo yaki bakin da tuat ki bakin dan kata jing snow lem nam ta kitipi jikyang bat yang to ka dingjri ba kriste ha kini ki lai tli kishno kidan lai pusan tli ki jingking jri na kini ki lai pusan tli kidan artli ki ba kerpang ba ka wei kalong ka ba jrong tam haka jing yang no haka hagelter mo ki kawai kalong bajrong tam haga der kumar pareng ki on the longest living root bridge mo karens kawai par ka balong nak pareng ki on the highest living root bridge ka balong ka bajrong do ka bana lorsha
Shatra haga height mo te kini ki jiki jeri kini artli bon hi ki bala wan jengok kai ki wani iya ki te ki ba kham kerpang ki ba nga tip manga ki ba wan yo iya kini ki jiki jeri ki kum ki ba shon film na ka company Canon mo ka basna ki camera kila wan le ya ka short documentary ru but kila pun pau perthai ya kini ki jiki jeri ha kat kini ki kita ki jaka ba screen ki platform man screen ki film kum ka Cannes mo te kata ko documentary ba shoot ka Canon ka ba teng ka unseen Meghalaya kala yo ru ya ka award snam ka ba jongka best short documentary haka Jaipur International Film Festival ka ba iba morning ru ila don lang ban shim tak award entah per India ru ka yo award ka ya ka dada halse award dada sahab halse award ban namta ka best editing jongka documentary te men hi bangin la ban lamba ni project bangin la ban shna kham kerpang show ya kini jaka ba kinang one show ki breo kinang tip show ki breo but ngiro kum ki trashnong baki kachimut chumi kalong ba bangin nang penbhasha show ya kini ki jaka ki ba dan kini ki jing jri mo ba ki jing jri ki la de lupa ki kita ki jikshna kita ki jing tenat ki ba koridor ba gani gari khasi jungi te ni kwa ban penbhasha show ya ki jaka ki badan hajan ki jing jri hatar kom ba kindon ki lentik sikian ki bala shna kerpang kindon ki jaka shong that ki jaka shong ki jaka ki ba pensuk show ya ki nong wan chok kai na keleng perthai mo te da ong hakwe kinten kalong ba mangin le kar bala ban shna kata ka world class facility namanta ki bayo ki baron chok kai na jingai bana janru bakin won yo i ka jing tana jogini ki jing jri but bakin sto ka jing kodoru jogini ki jing jri bangidon hanya rikasi riwar jungi habis bakan ka project deh ki plan babon te kani ka bangidon tak jing stang by play kani te hadin kani kalang ba ngin kethup lang bar khaj kini ki khana ki samla ki tamban jong kini ki light ligishnong bani simban talang ban sumar ban yadai tu ki jiri ban ki pat ki jingtai nam jong bari te na lon nang ta ngin promote ya kini ka sustainable tourism hak bang ya ban plan ba kai ka jat tourism ka bang la ban promote hak ni jaka ba fi menta bon kishnong ki ban ki promote ko promote ksai like itu sport kali cendur lah biar like te kani ka konsep kani ka model ka bingoram ta kani ka kham kerpang ni kwa ban pen itu ya ka perthai ka kita ka living root experience ka experience jing jiri ta haba hubreu lech ni ki jiri dei u perlu kapor sibol tingi ha ban batai ni ha ban pen mi sibon ta ki jing pen berngia ki jing tip ki badai sepang pini de tak dau lengba kani ngin sepelong ki bon ta training capacity building bakindo kenu ki brio ki ban trai kene kam ki dei ki bala fit ki bala bet la biang ki bala yo je kai mak jemut ta namar ba hi kajing duna kajing hair kajing penai persa ya kini ki ki jemur men barim kare bakim dan ki perkhat mal kim dan lat ban kamai nak tu re da kani ke bangi wan ba kalang ba ki yo ngiyo sini mit ngiya bai madi ngiya bai beri ya kajing treng tu habu beri yo something dei kaploy ubon kamplay jemut hang tu ni kwa biar ka tension ngi beri muta kalau makin pet yak ni jeri dei kum kuai ba kim dei su ban thang tu ni kan rung ka jebe ni ba amdei bakin susna tu dei ka paro kai kai ki ba ka daw bang lo ba ngi ba there's a decline hang jin prank ya ka jing don jo kini ki ding jeri tekan mission jong de kalong ban pensnai bahai ki rebuild reconstruct fix maintenance and reproduce the number of population wise kani karak kilian pada life pasan puye ngi kaman ngi pej ka shispa tam long ye te kamau kunat dan shispa ho hapo arspa te lingba kini bar kha ni kwa ba kin de jum tai bar kha mar lingba ka tur mi ba na do bar kha kini shna lai shna
marba ki yashimata lang dai maki ki pandan kam yak du ki hang tu jeka dai maki ki nyimta ki ba hap ke kam ni tai ban batin ni ki ban ai ka la ban pli la ti ki ban hikai kum no ban kamai nak tu ke pi penda borom ka jing bo jing sa ding barim kan sulut tang habaya pelong program workshop jang cingik stang ya ban mobilize ki brio but krang ba fintip dei kanik project kalong bangin itho ya ki brio ki bal anak senyang live house sau posan ban thau ya gini hadam ta pajudan dei kal LBF chungi man audio system ale khapra bangi la ri ko tai ar phongut ki rang ba demta kane mon ngin document nicely ya ka jiktip ka bagi marba ngila do lai sangut kini rang ba ngim ko asu ba kane ka jingtip kandon ha kadi kot dei na ka mi kane ka living heritage project arja sapnya but kam noi fa ngi iba kibon kini ki knowledge research kalang thai ki wan ban la research dai check ni ki rutum ji hoi fine ki pass PhD ki wan ki dan bekermau ki wan ki dan bakle ndrai kalong ka rukum la research ki kalong ba kisu yo na ka jingkren de ka kai turun urang ba ndrai ka bangila menta kalong gajuk menta ni sna menta da jingking sej berit la tang ba ni haban dokumen kat nu tuli tafsir ujrong ter indai mingin okay scientist ke kita rasam ke demaki ke scientist ke baki ke data ke belong to the community khang ba do bri ko ban bar category ke copyright category ka patent jadi ngiran bonjak activities kebangin ngin bahap persna gengji ko wai nang tangin pen khoi ke tuna ki kor song that ki jingbo jisan bore nang ta ngin la ka green livelihood initiative halong kum no ban sna ku lat kamai jang ba ki sok ki pa ki jur ki jeb ki badan hang snong bat ke ba ar ka mo ka ba ka wai pa banta ka lang ba ngi dokumen ki jing start tan bai ngi kini ngi itho iki tu brio ki ba sumar mo kena ka ki kan bat ke mariam bat nang taru ngi dokumen ya ka jing start ke ba hikai ki tu sama shwa bat ka par ngin appoint dan ngin hikai ya kini kena samla menta bakin lo ki young architect for the jingking jiri te ka balasi ka lang ba ban pen pemut hemat yaki sebanyak bijan ngin pemut dekat tourism kita ka emotion ka mission ka project aja sabun